Ka jingi kadai gawi ka papan la lut ya ki baro banle wat ya ki bangem la ban muduru bat ki donru ki kenten ki baong kamtam kini ki kenten ki kam ya kren dei ha ki por ki bangi dang yayat ne dang yalang bat ka samla ne ki kentei bat la ujong usamla ba ik na ka banta jong pi ki lumba akin madan ki duriau ba ngan jingi tang bangan yo ya pi kini ki dei ki kenten ba wat ki kentei ni ki sunrang ki songthu ba ki dei tang ki kenten parsi Henry kalongpat ke bapan kendit pat song thau mularu sirukom ya kisijur ki badai naga jela West Bengal naga snong Jhargram wi ubreu pagateng Sanjay Mahato ubalapan urlong ya kijingkular jong u yala kalok menba kidang yaya haswa bakin yatho man ai silengkhot ka jaka ha ubanai naga benta jongka kum ka jing ai soba ha ka sikha jongka Ganai ka jing thmu jong u kala urlong sisa hadin ba Chandrayaan 3 ulahir khendau ha ubanai Kumta usim ya kakabu ba kajing temu jong u kala urlong sisa banbu jaka no ha ubanai. Manga bat kalok jonga ngilayalang las lembha bat ngilaya tho ha ubanai yayong menta usnem. Ngala kular yaka banra ya ubanai hakmat jongka. Man ngamla ban klet ru ya kite kijing kular jonga. Kumta menta hakasi kha jongka ka baningkong nadu bangilaya poika ngalarai ban ai ya kajaka yaka ha ubanai ong Sanjay Mahato ta ka ba uwiet samrki ru yaka. Uma hato ula thit jaga jaka si akar hakador 10,000 tingka naga Luna Society International susu ula itu batang man penbiang ya kikot kisla kibadan kam kasimpor hadu si snem hakabaw lapen iru ya kikot kisla kiba ula dap penbiang lut nadong syadong haba kali balai ai da kiwei kijing ai sobha naga tei ka pisa Henry ula jubab ngala banthit da kiwei ru Henry ubanai udan ka benda ka bakrau bha man penyajan ya kadonut jonga bat kalok Kumta hakanai kasikha jongkaru ngamdan iye ban ai ka bakam palat ban ya kata watla usanjay usothu bakam dei ka basuk bakin li yukjat au banai hande baro arngut haba kiju ya shongkai haplau kiju song ek ban phai lagi khmat ki jongki shau banai pat haba ki khmat jongki ki phai shau banai ka jing ek ru hapring jongki arngut kadang yai te song bha pan pau susu usanjay mahota hoi wat hadu menta kidon ki website ki bajudan menta bandi jaka hau banai Pat kita ki ai ya ki dulir ki bayahap pat ki kot kisla ki badan kam na ka banta kito ki ba menjur banthit jaka hau banai wat haswa baka India kan yu kijat hau banai ru kiladon sibun kinong India ki blathit jaka hau banai wat haswa ba kini kisijur kinthit la ongkat kum ki kubor kan news 18